Henin gasngi ka khatsan trik unailar araja arfulai ka Joint Action Committee JAC kisausnong ke bakentup ya kasnong misai perthanang nong kabur bat nong umkap kilayo banai da ka torkhas ban kerpat yo video ka motion road halor ka jingsneu pelat kasurok na misai sa perthanang pana misai sa nong kabur bat nong kabur sa nong umkap. Usamla jeri maya dakar ka jing ai jingkan laong bagi paiba kimat ka jing sosat khamtam ha bajur slaplei wat kibreu ki jinjar bahaban yai. Kumta nakaliang ka JAC gisaus nong ka karpat yo video banyarap lem man penyo surok sya kini kisnong leng ba ka skim na ka NRIGS la ne ka skim sispa asngi kum ki surok RCC ne kiwi kilat na ka banta kini ki surok ki bala sertok sisa mentala bun snem ya ki pai ba jong ka ne ka tan. Habaya keren bat u video lakular bantau kilat kilinti kat bala man penyo ya ka surok ha kini kisnong na ka banta ki jingmentoi jong pai ba jong ka ne ka tan. Ngi mentakas ngi ngilawan banyak kendu ya video jong ka blog ke jongi ke badai ka blog motion road ngila ya tai sani baha ha ka badai man jinge jingin jar dong dong kan ha ka badai patapa la ai dong tinto dong kat mat dong video bakini ke tinto mong pengidawa karena pisngel ya ketinggi ke jingin jar jongi ya likely ke surok bakata surok kalong ka surok na misai shanong kabar baar ka na nonggabar siya nong ungkap bat ka balay na nong misay siya ko portana kaya kani kasi nakaleng tungi yo banya trend sani ba badu sa video ba nakaleng jong u wala ay yangi ka jingkular ba nakaleng jong u kun kau kalat community kat don office na ba bat pensuk pa ba nong senslong kamtam kibjinja lengba banyaj lengba kani kesurok tiba seliu hadu kata-kata kena kaleng jongi KJC ngelayo ru menyatai sani ya kiwi jinge jingar jong kini sausnong di kermen ba lengba da jinge trilang ba jinge donlang jong sar video bat kunju ru na kaleng jong uru uong ba lengba ka jinge trilang lengba ka jinge donlang ka jong ki kermen ba kini ki jinge kila ban urlong ya kila ban pensuk ya kinonglek lengwan hamtam ya kisnong tau pai ba jong ka